Ka Jaintia National Council GNC Central Executive Committee mentaksngi ke khalai terik unailar arjar arpunriu kala IT ya ke memorandum ke bekerki show menteri rangba ke jela haluar ke jingtmu ban pinya ya ke mining project halum Sirman East Jaintia Hills ke behe hadu aspa khanyo point lai spa khandai pusau hectares ka GNC ka penpau ke jisngokhia halor ka hok jongki trai jaka bat kinong rep na ilaka sutanga bat nong kli khamtam ya ka hok riti dustur jinglong trai bat ka hok ban pindon kam ya ka jaka u general secretary ke GNC ba wan shwa suting ulo ong bakini ki hok kidei ban yada ban pinne pinsa shwa ban aila ya ka no ke sinjam halor ke te ka project Kaseng kadawaru ya ke sorkar ban pinsi shashai bat bu por halor ke jinglong trai riti dustur ki jingram bat ki kot kisla ki bayade bat lum Sirman shwaban shim ya ke no karai halor ke mining project hadin bangila yoi baka sorkar kal alat ya ka Srisman hadu kata-kata ban penlong ban perulong ya ka tuka public hearing jong ka Srisman nagamta ka propose mining project jong ka Srisman haka lai puwitrik jong benai baladep bakala khanglat ru ya kibriu jong ka than ilaka nongkli bat jong ka than ilaka setengah tiba persya ya ka ni ka public hearing lakanglat ya kibriu ban lek syakatu ka public hearing tang namar baki persya bat kinom yo su ya katakalat ban pensngeu ya ka ka ba kiton haka jimut ke jongki ban persya ngi ba ka sorkar kala ailat hadu kata-kata ya ka ni ka Srisman da ka ba ailat ya ki polis da ya ki polis hadu kata-kata ban pendon kam bakala la batnong ya ka bor ke jongki na kata ban khanglat ya pai ba ban lek syakatu ka public hearing da ka ba klongru ya usurok bat hakanu kanu kerkom daki kom kiba bunjai ka sorkar kal ailat ya ka Srisman ban pendon kam daki kangru bat kani ka peni ba ka sorkar ka don ya ka favor na ka menta ka Srisman what happening ki kendram hakaba empat penbait ya kijak ya ka aga jingide bat ka jaka puta jong ki nongrep bat jong ki briusimen lene kita ki land owners hendai kani ka Srisman ka penengkam ya kita ki jaka te kani hi ka peni ba kani ka Srisman kamdon ya kata ka mensim ban penyo ya ka hok jong ki briu jong ki khamtam jong ki nongrep jong ki trai jaka te namar kata ngi menta kesngi ngila semit ya ka memorandum jongi nag menta bandawa ya ki artli ki benta kata ban penyo ya ka hok jong ki nongrep ban penyo ya ka hok jong ki trai jaka bar ka ka ba phla chuchu hangne ngi ba ka sorkar ha ka jaka bakan tho wat ya kita kilat kilenti kumno ban penbha leni kumno ban ai ka jingirap nagamta ka rep karyang ya kinongrep hakatu ka thain andai penban kawanra da ki company ki ban pensniu ya katu ka jaka bakani kan kata ya ka jakpo jong ki briu situ te namar kata lada ka sorkar hi kanom wat ya kilat kumno ban yada kumno ban penyo ya ka hok jong kini kinongrep bat jong ki trai jaka ni na ka GNC ka sorkar kan penbor ringi ban sim ya kanu ke senjam ban penlong ya ke jingi ki bat ngila ai poru ya ke sorkar sipeu singi duduk bala pediang ya kani ke murundom andai anda ladap kata ke sipeu singi lada ke sorkar kam le ai ngim ban si ngin hab ban ya song perkhat ban sim ya kanu ke rai ban penlong ya ke jingi ki tat hadu bangila yo ya ke jing dawa nagamata ke hok jong kinongrep bat ki trai jaka ang katu ka thai Iperti yang tau ki Iwan em ko wi ko prom ko au khanai phi Ivanไปคอนแรมกว่าลายสกอมคันตอมฉันแน่พลังนี่ทำเป็นบทเองกินหลักพา bon sen ki brum juk kli pha ki yang tang ki khmat phom chna ki yo pho dai กองอีวันอ่องเราเองก็เป็นผู้สูงยากรำมอต่อระบุนรายกรำเต็มเอเทียร์ดีพี่ก็กองกันนะ ya khi biểu ngài nên mà
Mem ma wadi taman em jahat. Em stel là ngam sang kêu kêu vào cậu. Ba min pedi yang pi ke kuat lai ni training ko le benai ne mata bo chna bo thai suruh. Ngaku ai amalai. Tahu hikai ni suruh ya gini perlok. Dewa hikai ko nongkong daga sampel desain go ar dau hikai daga desain mana je ya kan ga sampel desain. Ni ke check tu ram sarkar ma. Kamu dah terang la duk mesin dia sikit kamu kuat.